ïap ïa u director jong ka NEHU. Lah mo kat ïa uta u professor ba rangbah hapoh NEHU ban ong ïa u, sngewbha te ngan ai ïa phi shi pocket i miet miet, wan join noh sha ka NPP. I Bah Rong ju ba miet miet. Wei. U duma ruh ju dih. U kwai ruh bam teng teng. Te kheiñ ma phi. U rangbah ruh ki dang pynkylla dei u thala te. Kat ïa uno u briew ba wan na ka longïing ka longsem kaba tip briew ka tip Blei, ki pynkylla thala. Bad kaba nga kham sngewpang met ka long ba bun kiba comment ki ong ba dei. Shano ka jaitbynriew jong ngi kan leit? To sa ngin ïa kylli bha. Kaei kaban jia ïa ka jaitbynriew jong ngi lada ka pynmatlah lut kane ka jingsngew? Kaei kaban jia? Ngin ym ïalap miet tang ban kdew kti ïa kiwei. Namar ngi ruh ngi nang dei ki briew kiba dang duna sha dong sha dong. Na kata ka daw nga kwah ban ong ha kane ka por, to ngin duwai ha U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw ba kito ki comments kiba mih laiphew jait ha ki social media, kaba ïalam bakla khamtam eh ïa ki khun samla bad kumjuh ruh ïa ki paidbah, ki nongrep kiba lui lui, kiba shisur ha ki nongkyndong jong ngi, ba U Blei un pynshai jar jar ha ka jingmut jong ki. Nga kynmaw ba ngi leit skul sha Langkyrdem, ngi kup da ka knup. Nangta ngi ïaid ngi patlun lyngkot. Ka patlun ngi ïoh tang kawei ha ka shisnem. Leit bri ruh da kajuh. Leit skul ruh da kajuh. Leit jingïaseng ruh da kajuh. La bun u sai syrdep ban ïa ka jaiñ hok. Pyrkhat ma phi haduh katta. I Bah Rok ruh i ïaid ïa kata ka lynti. Haba nga kren kumta kam mut ban ong ba nga pynbieit. Sa wad jingtip bha ma phi ïa nga bad i Bah Rok. Kam dei ba nga kren kai. Kata ka dei ka jingim jong ngi. U Blei u kyrkhu haduh katne. Na kata ka daw nga ong ïa phi, ngam lah shah haba nga ïohsngew, haba nga ïohi bad haba nga tip ïa kiba bun bah ki longïing ki longsem kiba mad ïa kiba kum kine ki jingeh. Bad ka jingkthang kaba kthang tam ïa nga ïa phi ki khun Khasi khun Khara, ka ktien duk. Nga tharai dei kata kaba kthang tam. Kaba ngi kwah ka long ba ngin pynriewspah ban rat dyngkhong ïa kata ka duk, ka jynjar, ka jingbieit, ka jingsahdum. Kaba ngi kwah, ngi angnud ka long ba ngin rat dyngkhong ïa kata. Na kata ka daw mynne kito ki points kiba i Doktor Nonglait i la ai, i la pynshai khmat jong phi, ki long kiba donkam haduh katta katta. Lada u MP u dei na ka sorkar, u MP u dei na ka party NPP, ki la don lypa ki jingïasuk jingmut jong ngi bad i. Kine ki issue kiba bun. Sngewbha Bah Rok, leit tynruh lem ma phi, leit ïakren lem ma phi, ym dei tang ha ïing dorbar, hynrei sha ki ministry, ki department kiba pher bapher. Namar phi i ban shu kren hapoh assembly lane ban shu kren hapoh parliament la kut. Lada phim lah ban bud dien, ka ñiuh ka la kut. Kano kano ka kam ruh ka long hi kumta. Phi leit tang shu ïoh ïa ka training, phi shu leit thiah sngi kui kui, te la kut hi kein. Phi la nang kein ban ri jingri, phi la nang kein ïa ban sumar briew, phi la nang kein kata, phi shu thiah noh kumne te shano leit long.